Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Hagakat nyau tarik unai tung arhajar arpun rio kabadai ru kesengi dap shispa kandai pois nam gejingklat upaien tirot sings li kahima nong klau kalau pli ba artli ki moddur kata jongus bormanix batus sngap sings halat artat hima nong klau kejaka kaba ke HYC kalau penyang yo moddur siran yang ubahe jongus tirot sing house nam baladam. Nalor ki noilam ke HYC bakentop yo ba Roy Kuparsan ram u president bat kiwe ki noilam layadon lang dagis bat ki menteri nakihima maharam nongklau melim khairem bat kiwe pan. Umodor jos bormanek upen yos ba usyang halor ukulai bat ubat yakawat lam kat ba umodor jos snap sing upen yos ubasiat khnam dakarente nalor ukulai. Yakini ki modor la sandur batsta daki barikor Kariti Academy of Visual Arts kata ubat Rafael Warjri ubantay lang hinyota return well sutong scam lang hinyota yalesing Maori bapen scam Maori bat scam lang karumnoy. Hakani kasni lapan lang ru ya kajingbo sentiyo hakajat umodor basiran yang tirot sing daki dekot ke HYC nalor giwe pan kibalayadon lang. Bormanek ude kahima shelong haswa ba kahima kankat arliang kata kahima melim bat kahima khairem bat habaki British kila kurup ya ka Assam kila ilum khajana na raj dumria wat habaki tip bakadei hapo kahima shelong bat mario jingtip bormanek bat ubasan nongse kila hiar sharaj dumria hausnam khat praspa arpopra ban pensange. Shisnam hadian kata, haus nam khat praspa arpokundai, British kila kam ya kabordwar, kabahap hima nongklau bat nakite ki artli jingja, tirot sing, baru bormanek kila syai kedar. Bagi British, kimut ban kini ya kerilom khasi bat kumta, hakashi tarik uyayong khat praspa arpokundai, da kuwai ke jingmut ki hima khasi kila penbana da kathma, ban bekrat ya ki doli. Henry hapdeng kajing yat kathma u David Scott ulapha daw jamindar shaus bormanek ban ong baka sarkar pharing kalarai banam krong khajana shu na raj dumria ladaw sange banyakun thma kumta us bormanek how jammang jongs nam khat praspa laipo ulalet kerki shanong khlaw banyakran bodus tirot sing haringkat ki persakor jong u kata uksan baru Joyce Henry halenti kila syakem ban lat naga jing syakem lapan bori u ban soy banam kam shu ya karat dumria bat IT longs haushan sings snewbok ru bahaga jing syaksan u Joyce ula klat no padus bormanik u bala teman hakate kepor ula du no ya ka mensim ban yakun persya yo modor jongs bormanik lapli perda daus khana kahima khairem upa habapan sings ubala ai ru ka jingkran bat yathu bos bormanek ula let sebutan ban wat jingarap ban penbha ya kahima shelong kablas dang pra bat ula ja no klamwan phai shu ula ong bakahima shelong kakat sha artali kihima kata kahima melim bat kahima khairem hausnam khat praspa sanphulai hakajing sinsha jong bormanik hakitu kipor ki balalit no ki khat praspa tami teksnam te ulalong uba seluruh uba banyada banyale persya ya kajing sya sensyar tombor te nidas ngongu sibon naga benta kajing kaba ula ai hakaba kendiat kumnu bormanik ujano na kihimaru kalong ba hakajing ya kajing sensyar kadar kata kapor himaselong bormanik kat kum ki khana blai thu ulami nalaka jong kahima nalaka jong kesnong balik wat jingrap namar ba lasha sensyar donbor palat lasha thambor palat hakidoli haka sarkar phareng dekar kum khana ulami napo kahima shillong ul balik wat jingrap napo buhutan te hakata ka jing wat jingrap jong la sujar ngai no sei do umtep te kani kapan ipat ba walada ula jar ngai ru rei
umi na ka benta banyele banyada hiya ka jat benriu ka bri uhenyo trep news kum jongi tikomta ubor manik utirat sing bat kiwi siem ngap sing siem ki balai le persya hak tu kepor na ka benta bangi kilong dien kilong pateng kumni ngiyo banlong terai ya kani ka khendau siap ka jing ngongu ka bakrau e na benta ka jongki tikomta hakata ka jing sia jong bor manik kiladon ki namata ka jing pat jong ka hima selong kiladon ki keram le se na du habadai ba ka jing sia jong pareng ladon kumpula ong i menteri na hima meliam kani ka divide and rule namar ki hima selong itu kapor kalong ka bayar bat ka baklain bor hiru namar ka yadon rengkat bat ki hima kum ki hima nong krau hatu kapor ki hima khat sopra hima maram terter bat ki hakatna ka jing ya nanti pareng kila persang ban pentulot bor penduk bor kila sedang ban berbi IB ban penyapat si yeng sistem si kenyi si persa ban pat ke hima tekomta habla sedang roy la sedang pur tekabi ban pat ke hima la sedang don ke jing yasun para ki bakra bateri bat usim hormanik umla ban pet umla ban sya dak ka jing yalam basta jung kenrat usim hormanik ulaya syong perkat agak bar ba kumno ban le na ka benta ban monra e ka jing suk rei ban penyesuk kita ki bakra bateri amla te tat hadian ba ladon no kajing keren ba kajing perkhat ru ban pia no kata ke hima namar ba amla su ban penyesuk ki bakra bateri hakata kapor kilas ngusi ba kilas ngobenyau baka hima selong kan kat arleng te nrei namar ba para maki kim yahun kim mesuk su lapaj no hima selong da nadu kita kipor kat praspa san phu tam yai bat haka kat praspa san phu lai pan anda habau bermanik siem juki maslong haka por ba uli wat jingarap ulaja no haka praspa san phu lai pan habla pat ki hima slong haka hima khairim ba ki mamliam la thong siem no yo sing manik baar jong ki hima obanlong siem manikong jong ki hima khairim halo snap sings imli kat kuna usiem bahnyo ubala sensyar yak hima mahram udai ubaya konting e yaki parang nado usnam khat praspa arpopra ringkat usiem tirat sing ubala wer yaki hima khasi banya kon persya dakathma yaki parang uni usiem kat kumki khana ulyo sngo shapang ka jing kon usiem tirat sing bat ka jing sha le ben ki para khasi ha hima nong klau bat kumta ulpen kre yaki ranking wat ranking sti ulalong unong ya tray lang badus im tirat sing haki hima kai klau ni guerrilla warfare persya yaki pareng Hendrai laong bakat bau dang dan halenti ban lek yarap la yok hubor bos im tirat sing ula syakem kata hau kola lengkot khat praspa lai pulai kumta us im ngap sing ban sa jingkan ma ula thung yaki ma halenti bola poi bat share dara khatdu chwa ban wan phai no shala ka jong ka hima ya kani ka jaka la khot ka mau maram namar la thung mau dos im ngam us im mahram hakata ka por us im ngap sing utang supoi hala ka jong ka hima ula lum ka dorbar khmat senrang kumno banya perkhat banya le persa ya ki sipai phareng hakani ka dorbar us im ula jit ya ka wei ka jaka balala banya khun persa ya ki sipai phareng bat ula pensngo hakmat ka dorbar bat kata ka jaka ka dei ka nongna usiem ula jet ya kani ka jaka ka banlong ka jing riam ya ki phareng namar hau thep baman ka don kalenti ka bakim ka bakio bet ka badon ki riat arliang kumta ki sipai phareng da ki spangot kin yap hakani ka jaka usiem rengkat ki rangking atiar lembat ki start riam spar riam mau ki la don sajrong uthep baman ki repat ba ki lum ya ki mau bahe bante da ki thri bat jermi kis dien ya kane karana priat badan kalenti kem bat kathop mau kala don shibun hajrong uniu the baman kisipai jous em ngap sing ki ot ya kita ki jermi bat ki thri kumta ki mau blate lupa ki hab bet shakane kalenti kem bat kisipai pharang kat ki batur ki sha lembop ha ki mau bat ki yap haju kumta kim don bocho bantur shakakot bas kem us em ngap sing bat ka jing yap kisipai pharang kala long da ki spa ngot hakane ka jing riam nang tapat kaspar kene gede ka wepat ka jing riam haki jaka
Kibu da kane kajing riam, bat hakane ru, da kispa ngot kisipai kilangan. Kajing start kisipai pareng kam don jing mentoy satia bantur syanong na kekut baskem usim sngap sing, bat hapdeng kini kijing ki pareng kim syong tait ban kelipat na kibrio, da kabat thong ban ai pisa ban lap lenti. Kumta hakani karukom kele kendo yo weu brio barha spa, namar kajing biet pisa, ula delut yala kari bat kajat ben riu, bat ula let yalam hi dalade. Kumta uniu raha spa uplay lam ya kisipai pareng naulu mau mi ding hado pot lingon, bat bot arsut hado bat napoy hakalenti ngun rau, ban let syanong na nakalenti wantong. Kila poy syanong na nong kedat bat kila khang kedong ya kekut bas kamus im sngap sing kabadon hakper ba, bat kani kejaka kadon hapdeng ka nong kedat bat nong keti. Haba kisipai pareng kila khang kedong na sapngi usim sngap sing udon haper ba, kumta ula pet no wot nakalenti mau ko wir. Ula kieu sesnong mau pot bat hiar hado kawa umngi bot ula kam sesiliang domsken bot ula sa haki klau kathan raiba. Kisipai pareng anda ki job haper ba kila bom pensitom wat ya kitu ki bala pendam wat kajing pensitom ka long bakin ya thu yo sngap sim unong elam jongki. Namar kajing sitom palat kili thu ya ka jakari usngap sim ka don harai ba bat day na kata kadao ba kisipai pareng kila wan shado rai ba bat kila syang ya ki klau ban syam yo sim sngap sing henry kata kajing persang jongki kam mentoy ai. Kitip baudon hakate kejaka henry kimlap kumta kila thau daki buitok but chukor banyakran ya sukno bat us im sngap sing da kajing sida usngo ba kata kajing ya suk kan long ka babaha bat lomi na kata kejakari ban wan ya syam ya ki pareng bat day hakata kapor kila yo lat ban kem ya u laong bus im sngap sing uli kun hadu henrius nam ya ki pareng hadien kajing sakyam us im tirot sing bot ulaya soyak agreement bat beteng ban long sim hadu usnam khat praspa saupopra yo modor jong sim sngap sing lapli perda daus im kahima maharam upa im niandrus im yong ubala ai ru kajingkran ba nyo jo kahima maharam tadu sngap sing sim ba hakisnam lekot hakisnam khat praspa laipo ar nadu khas praspa lai arpopra us em jongi hadin ba utrosing la khoti kisem yukhima khasi baro ban ban yasno ti banila persa ban yele thma persa ya ka borsar jong ka sarkar phareng te lase khndiat ki la yawan tak por pada don record ai nei nakalian jong em jongi nadu kasnam khat praspa arpopra lawan ni join batu stratsing bat hakasnam khat khandai spa khat praspa laipo ar hau nai Disember jong khat praspa laipo ar wal kre da ka kan hon spai ka kam klan bat ka tak por hau nai Disember handa kila poi ha ka than ha po than momaram no tak por padon ka teng momaram tak por den rei la yo jintip ba us em terusing ulai sakem hak sukar pareng spai pareng bat nomor kata kalau ba kalapen kendet hadu kata yau sem jongi kan hon spai jo sem jongi sem skap sem kada do ba kelas hodu jerman kelas hodu lat ke bedem la kata por nomor nong yalam ula sakem no hak spai jo sukar pareng nomor kata ke ku ba sem juga ula tak por lomba hantai hawa sakot ta mamaram kalomba wong to ka hun spai ju wong to ni thong we mau kum ka panbu ji mau ba ke bahadin ke babot hadin habot kin kan mau buram mi ka jakaba ni kum ki spai jong ka hima maharam hajilam yu skap sem ilawan bani simta ha ka jing yel asma persaya skor pareng bala khot do terusing den rei namar ba gela kutna mutakalat namar u sim jo ke himanu klau la sakam te ngebo tang mo norem u mo bana ban long ka norem ji mau hadin habot kata haru ngi sakhot kata jaka tai kadai ka momaram te khndiat lokon se ngaru ngala kum suthu bakla bne apor bala yakhot na leng ba don bok kum dagle HWC te la pentip nga benwan ke program lai
ngaperkat bagade yang teh momaram dan rai ngakam ya skiski inte berisane nala ong badumbok ba kadang simpor ba fokusan minit to teto kata gede ka jingjia bat na skwa bri tho bo nus em jongi us em ba nyau yu ka maram snap sem kamat haden ba u teruseng lo chakem upteng ya kejing le tma persya ya ka sukar pareng ha na nadu snam khat praspa life holai terter hado khat praspa life kundai sanru snam udah petang kejing le ha kita iki riat ba jong tibamon long lom yo pau ya ka ba ki la pen me ki kot yo teruseng ha jo snap sem kini kita ingat suara ketika nuksa kawai ketika la pen me napa di wai doktor ba doktor PhD ba hikai po college kapsem ila pen me ya kena kijing tho te kata kedai ka jingjia ya ka ba usim jungi ulayale hadu nerusnam hadin bala syakam no terusing but hadin kata te hapo kariat nongna riat bamon ki ong mdon bala bandrung mana manuru da tang ki tresnong ki barabar kenamla dan rei la se kadai ke jing ya subut don ki nong set kala takpor te ki alam no na satan sati satan ritor ban wan kiu satang rai bat ke sayo ban wan kata kut jong snap sem tu snap sem lo yo bena kata jing set kala ulalai no spok ke snong jong ka jogi khon hapo raiba bat hangta ki sawan ki pareng ban wan ke do ban wan ya keren bat snap sem bat mbat se ban hasarna no snap sem bat ya soino ta agreement bat bentuk teng ya ki long sem hado khat praspa saufofra Nakaliang uba Roy Kuparsan Ram u President ke HYC ulaong bakaseng kemut ban penlong ye kini kejaka balate ye kini ki moddur kum kamati sa nam jong ki riu kraw ki khlawat kajat ben riu ki blia khon persya ya ka sarkar parang ula batai ru halor ki nong rim bakaseng kala shem ye ka sin jam ban sna ye ki moddur jong us im bormanek bat jong us im ngap sing hadin bala dapan penyeng yo moddur basiran yang jong tirat sing haus nam baladap kum ka seng hi ngidon ka wi ga jing tumu kata ka long ba kani ka chaka ba ka seng ka yo sngo ha ne ka ko ba sngo la arte ngi tumu ban pelong ya ka kata ka mati sa nam jong ki riu kra ki klawa jong ka ja ben riu o ngimla ban sna si sen sna ya ngamar ha ka ja ben riu jong ngi la don ki sim la don ki nong elam mo ki sipai rang ba ki ba elam ka jing le tma kham tam ya persya ya ka sarkar parang ki por ki blalaj ti ka jing mo di ka long bangin dei yakini ki jingsna na tawan persana mi kiriu crowd ka jang riu ausnya meladek ngilale ya umat jong tirok sing ban pau persana mi kerting ka jong u mentau snem ngila la ban sna se ya ki artli ki mot jong ki artli angut ki sim ki bakrau jong ka jang riu talong bon manik sim bde usim bakhadu jong ka himashlong bulayeng ban yale ya ki pareng khamtam ya khapor ki pareng ki wan manlum tu khachna angti po berdua mo ka bangiong ulalej dau ship dau kulai bat ulah kini e ka khachna ka pareng ki lalum ki spai pareng ki lalum na gitu kinong song snong bade to snong ka parang hap po imasilong ada ki pet yung ni durmat yo i ka e ka bubat khati ka jong ban i ya ka khachna ka ulah kini ki spai pareng bat ban le yo kulai bat ka baar ka de yo sim skap sing sim ngitip ka khana jong sim sak sim bala mi ka jing shisha banwan na ka bantaban yarap sing yele ya ka ma persya ya ki ya ka sarkar pareng ya ki sipa ya ka sarkar pareng bala po ya ni mo la yo ya ka jing tip usim tiro sing la sha kemno ha ki sipa pareng ti la sing ya la pa shi ka jong ma bal apo himala jong la yele ya ki bor pareng tak adu ka bor ko nak syu ban yele persya di kini gidi sim kinong muna yang i kum ka yang i ka pateng ka ba menta ka pateng ka nangwan na mangi kwa ba kandon ka wi ka jaka hakaba kibri ki banabar bat ka pateng ka banwan kamtam ki khun ki si ki jong ikintim uai tiro sing uai ngap sing sim kai ka history ka jong ki uai bormanik sim uai mon bhut kai ka phanong laj ba kita ki ru crowd jong ka ja ben riu ki ru yale jong ka ja ben ngi kwa ban bu si jaka nang ba mdi tak pateng bawan bat kibri ki banabar kanungot na kibri ki banabar ki tip ka history jong tiro sing kim tip uai tiro sing te ka jing bo jong i kini ki mod haringkat ki jing batai
kalong ban pentip ban ai ya kata kajing hikai ya ki bri ki menambar ba kum juru ya ki bri ya ki pateng ki jongi siu ki jongi ba ki tip ya ki biru khra ya kajing tmu jo kaseng hi kalong ban tei sa ya umot dur jong umon bhut ha kajing ya le ka jong u persya ya ki sipai pereng ya ulor shon jaran yo ken kongor ya ka pannong lat bat kita ki di bahmat du bat hadin ka tangin sa perkhat bat seki ai ki bangi dei ban bu akni ka cakap ki jingarap ki bangi yo na ki parlok ki jongi ki tiar kitar ki bai ai ngimlak kum ai ku dei ba Rafael ibla Rafael Warzri ibla design ibla yarap ru wan pentai ya kani kum bakalong hi hadu mentang yang pat yo jingken namari ni kam na tre di ba Rafael na kaliang jo kaseng ke ka bangi ngiyo lum na ki dkhot ngiyo lum na ki nongirap ki jongi ngi ai si ba Rafael pada kata ka jingken kum ma min pati hadu mentang yang pala ban yo jingken ka no ka jinglut bantai ya kini ki mod hadu mentang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.